Kacing pulih nak sithi baar Paulus bakhut syaki Kristan hakorin kalenong kabasaw kadekot kaban hinyo hadu bakhat san midon ni kanega spa haki kiu khandeu khnang mun pensyai bagabor ba kawan no play om nangi ngela sha penjajar harukom Henry nyemshem sngaulanon ngidap dagijing artatin Henry nyemshem du jingkerman ngela sha banben Henry amshem la ino ini ngela sha tangon Henry nyemshem John lenter tai dikiet hakimet jungi yak jing sha yap jong Jisu kenang baya kajing im jong Jisu ru endopen pau hakimet jungi namar kat ba ngidang im la iti ngi barbor sha kajing yam na kabenta jong Jisu kenang ba endopen pau ya kajing im Jisu hakado ban yap jungi kumta kajing yam katrei hangi kat ba kajing im pat hapi namar ba ngidon kaju kamen sim jong kajing et kumbala don uta ubala tho ngalanget bat kumta ngalakren ngiru ninget bat kumta ngikren namar nyetep bauta ubala peme pat yutra Jisu un same pat ngiru rengkat bat Jisu bat un se lamengi lem bat pi khmat jong u namar kadai baro na kabenta jong pi ba kumta kumba kajing e kanang priang syaki babun susu kibriu kan dupen roy ya kajing aingu hakuburom jong play kaktian jong utrai kasam basispa arpun riu kito kibabet aki umat kin serwai enda kiot abau trai lapan pai biang ya kibalasya peringgang par jong kasion nila perkhat bengila pos niu tiya kasintur juni lapan dap da kajing rki haki thaliat juni kijing ruai kajing kemen kito kibabet haki umat kin serwai enda kiot tegi jai benriu kilaya ong paramaki katno ki bakrau ki kam putrai lale eki katno ki bakrau ki kam putrai lale yani shisha nilas ngukmen kitu ki baban haki umat kin serwai enda kiot topen pai pat eki baban renggang par jungi kotrai kom ye ki wadud hakari basyati kitu ki baban haki umat kin serwai enda kion kitu kibaban haki umat kin serwai enda kion kimi no daki umat kirau sembai ban kiwan pai da kajing ruai kira ya lagi kam keu kitu kibaban haki umat kin serwai enda kion kajing puli naga gospel bakut kat kum Matthews kalunong ka baar pho kadekot ka baar pho hadu baar pho pra kakmi ki khun sabdi kalawan shu lembat ki khun jongka banda ka badem ngon nak ma jong u kala kerpat i na u kum taw la kaliya ka ayu phikwa kalau juba bi u to kum bagini ki khun jonga armut kin shong wei kamon bad wei ka diang jome haki ma jome Dre Jisu la jubam phem tep ayu phipan phila mo bandi eko kuri bangan ngadei bandi kila ong u ngila ulong haki pinsadi kuri jonga Henry banshong shakamon jonga pachkadiang jonga kamshong hanga ban ai Henry kadei na kabanta jong kitu yaki balamang lupa do kupa jonga haba kisi phongot kilo sngaw shapang kani kila bitari kitu ki arngot sipara kum tahu Jisu la khod yaki sha u bat laong petep makajing
baki nong sanchar jung ki gentle ki le dan bor lor jung ki bat ki bakrao batri jung ki le trai ki le alor jung ki kam dei ban long kum ta pedeng jung phi Henry no bakwa ban long bakrao pedeng jung phi udi ban long shakri jung phi padu no bakwa ban long bakhli do pedeng jung phi udi ban long rao jung phi kumbau khonu pri shim lawan bandup shakri u Henry ban shakri Parban ay ka jing em jung u kum ka jing suspa ya ki babon the gospel jung try